Ka lehniam Behdieñkhlam ka dei kaba ki ju pynlong man la u snem bad kane ka dei ka jinglehniam jong ki niamtre na Ri Lum Jaintia. Ka jinglehniam kaba la buh bad la pruid dak da u Menbarim naduh ki por hyndai, kaba da ka kñia ka khriam ka suit ka shor ban beh ïa ka khlam sha jngai bah. Ka lehniam Behdieñkhlam jong ka Seiñraij Tuber na East Jaintia Hills District ka dei ka jinglehniam kaba heh tam ha Ri Lum Jaintia bad kane ka jinglehniam ka dei ka jingngeit tynrai kaba naduh hyndai ban beh noh ïa ka khlam ban lait na ka pang ka shitom, lait na kiei kiei kiba sniew bad ruh ban long ban man bha ka rep ka riang, ban man bha man miat ki longïing longsem ban koit ban khiah krat. Khyndiat shaphang ka Behdieñkhlam kaba mynta u snem 2026, ka Seiñraij Tuber ka la pynkut mynta ka sngi ka 17 tarik u bnai Naitung 2026 bad la wan ban sakhi lang da u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Sangma kum u kongsan bad u Symbud Myntri Rangbah u Bah Sniawbhalang Dhar. Mynta ka sngi ka 17 tarik u Naitung 2026, ka Seiñraij Tuber ka la pynkut ïa ka jinglehniam Behdieñkhlam da ka kñia beh khlam kaba la suit la shor ha ka por 5 baje mynstep. Ha ka por 6 baje mynstep pat la leh ïa ka kñia ka khrem kaba ki khot da ka beh khlam ki wasan raid. Shuh shuh ha ka por 8 baje mynstep la leh sa kawei ka jinglehniam kaba ki khot da ka ïaboh tan bhang blai. Ha ka por 8:50 mynstep pat la leh ïa ka kñia ka khriam ba la tip kum ka Ainguh u Lyngdoh ki wasan wa u tymmen shnong uba dei u waheh shnong Tuber Kamai Shnong. Ïa kane la leh ha Biar Aitnar. Ha ka por 11 shiteng pat ka Seiñraij Tuber ka la leh shuh shuh ïa ka kñia ka khriam kaba ki ong ka rap klong ki neng na u Sangot ha Kordeinlin bad ka rap klong ki phang wah na u Longdoh ha Lum Pongdeng. Hadien kine ki jinglehniam ki waheh wasan ki ap sa ïa ki rong ne ki rat ki ban wan poi ha ka Biar Aitnar bad dei ha ka por 1 baje mynsngi la wan poi lut ki rong ne ki rat hapoh ka lympung Biar Aitnar. Nangta pat kin sa sdang ïa ka shad mastiah ban beh ïa ka khlam bud pat sa ka ïatan bhang. Hadien kane hashwa ban kut ka Behdieñkhlam kin sa bret ne noh ïa ki rong sha ka jaka ba la dep pynkhreh lypa. Hashwa kane ka sngi ba kut ka Behdieñkhlam, ki Seiñraij Shnong kiba na ki shnong bapher bapher kiba hap hapoh ka Seiñraij Tuber ki la pynlong ïa ki kñia ki khriam kumjuh ruh ka shad ka mastieh ha la ki jong ki shnong, ki dong bad ki thaiñ. Bad mynta ka sngi ki la poi lang ha ka lympung Biar Aitnar ha Tuber Kamai Shnong bad pynkut ïa ka Behdieñkhlam da kaba bret bad noh ïa ki rong ba la dep kñia ha ka jaka ba la dep pynkhreh lypa. Bad ha ka por 4 baje janmiet la pynkut da ka jinglehniam kaba ki khot ka ïaslait niam.